Ngam dei U Blei jong kiba awria. Ngam dei U Blei jong kiba ïaid kynthei. Ngam dei U Blei jong kiba lamler. Balei me khot ïa nga Trai? Ngam dei U Blei jong kiba sarong. Bad ka Baibl ka la maham ba kita kiba ïakai kynthei, kiba buaid, kiba klim, kiba ranglong kynthei, kiba lamler, kin ym ïoh keiñ ïa ka hima ka jong U Blei. Phi dei ban sngewthuh ïa kane ka jingshisha. Ym tang ba phi kam ïa lade ba phi dei u Khristan, hynrei hato phi long khuid ne em ha khmat jong U Blei? Phi dang don ïa ka lad ban kylla kaba mut bad ban pynthymmai ïa la ka jingim. Lada phi dei u Khristan uba shu syaid, lane uba la phai dien, lane uba arsap, dem mynta ha khmat U Blei bad kyrpad ba un map noh ïa phi. Long ba la kloi noh ban phai na ka jingleh bymman, ba lada phim ithuh ïa U Jisu, duwai mynta, pan map na u, khot ïa ka kyrteng jong u, pdiang ïa u ha ka dohnud jong phi kum u nongpynim jong phi. Wat buhteng, wat long u Khristan uban kut noh ha dujok.